Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka kur Syiem Raid Nongtluh ha ka 9 tarik u Ïaïong 2025 ka la plie paidbah ïa u mot ba la tei pynsah nam ïa u Chak Syiem uba long u Syiem bad u khlawait jong ka Raid Nongtluh ha u snem 1858. Ïa u dur mot jong u Chak Syiem la tei ha phyllaw jong ka ophis jong u Syiem ka Raid Nongtluh kaba don ha Ïew Umden bad ïa une u mot ba la tei da ka Dorbar Kur Syiem Raid Nongtluh la plie paidbah da u MLA ka Nongpoh Constituency Bah Mayralborn Syiem uba la long kum u kongsan ryngkat ka jingsakhi lang jong u Syiem ka Raid Nongtluh u Paiem Vincent Syiem, ki longsan mansan, ki khun ki hajar jong ka raid bad ki samla jong ka kur Syiem ka Raid Nongtluh. Ha kane ka sngi ka kur Syiem ka la pynkup burom ruh ïa ki khun samla jong ka kur kiba la wanrah ïa ka nam bad burom ha ka pule ka puthi bad kumjuh ruh ki kam ïalehkai sports bad kiwei kiwei ki bynta. Kum ban shu pyntip sha ki pateng kiba mynta, u Chak Syiem uba dei u khun jong ka Ngam u la kiew khet bad synshar tang shi snem, kata ha u snem 1858 haduh u snem 1859, bad u dei u Syiem uba saw jong ka Raid Nongtluh, ïa uba la tip ruh kum u khlawait jong ka Raid Nongtluh, hadien ba ka Raid Nongtluh ka la jop ïa ka thma pyrshah ïa ki khlawait bad ki paid ïapom jong ki thaiang kiba la hiar thma ha kitei ki snem. Ba ngi im ha kaba thied shi syiem la khai ngi bad ngin sa ïap. Bad lada ngi pyndonkam bha ïa kata kaba ngi im, ngin sa ïoh ka nam. Hynrei lada ngi pyndonkam sniew, ngin ïoh ka nam kaba sniew, lada ngi im jong ngi pat kein. Nga sngewthuh phi sngewthuh ïa kata, ngim im da ki snem, hynrei ngi im da ki kam. Ka kam ba bha kaba ngi leh kan sah nam shirta. Namar kata ka jingkyntu ïa phi baroh ki para kur ba ngin leh kum ka nuksa jong u Chak ba im tang shi snem, u ïoh ka burom mynta da ki hajar snem ngi nang kynmaw ïa u. Ai ba ma ngi iwei pa iwei ka jingim ka jong ngi ruh ngin trei ki kam ha ka jingim jong ngi ban leh ïa kaei kaei kaba bha. Kam pher ngi trei kam sorkar, trei bha ka kam sorkar jong ngi. Ym dei ba ngin bam klop, ym dei ba ngin leh thok. Trei hok ïa ka kam sorkar, kiba hikai, hikai hok. Kiba trei mistri, trei hok. Kiba trei bylla, bylla hok ha la ka kam ka jam. Kiba ap dukan, bylla hok ha ka kam dukan. Ym dei ban leh klop, U Blei u sngewthuh kyrkhu, ngin ïoh ka nam ha pyrthei kumjuh, khamtam ha khmat jong U Blei. Kata ka dei kaba kwah ban ong lyngba kane ka shi snem jong u Chak. Na kata ka daw ngin kynmaw ban leh bha ha ka jingim ka jong nga, ka jong phi. Sa kawei ka point, ngi la ai khusnam ïa ki khun samla jong ngi mynta. Hooid, nga la ai ka jingïaroh na ka liang jong nga na ka bynta jong ki, na ka bynta ki kam kiba ki la pyndep ka jingtrei shitom. Tang trei shitom ki nongïoh nga ngeit. Ka dei ka jingtrei shitom ïa baroh kine ki saw ngut, nga ai ka burom kaba khraw sha phi. Ka jingkyrkhu kyrdoh na ka liang jong nga kum u Syiem bad jong ka Raid hi, na baroh kawei ki man ngi don lang hangne. Ai ka jingkyrkhu kyrdoh ba phin nang kiew shaphrang bad phin nang trei hok ha ka bynta kaba phi don. Sngewkmen ba ngi don ki player football mo, ngim pat ïoh bna lehse ki por ba dep ba ki khun kynthei ki khamtam kin mih shakhmat ban leh football, ma ki kmie ki kpa ki kham kynthei leh football kham. Hynrei mynta kata ngim kheiñ shuh, ka dei kata ka jingkylla. Hynrei kata ka dei ka kam ai ba i samla la ïasuk in nang minot ban practice. Ki la dei ban nang kham paw ba in nang ban i, se ba i se i ba in se ha ka screen, ha ka live telecast jong ka bor, no? Ngin i ba in lehkai ba in ka dep in ka shan ha ki na ki jaka shong jong ngi. Ki la i suk i kai, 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 la ïoh thep score shi gol. Ka dei ka jingkmen jong ngi, ka Raid hi baroh kawei kan ai ka burom ïa i ruh, ïa i ka sem. Te ka jingkyrkhu ïa i ba in nang minot. Ka dei ka jingshisha kaba kine ki rangbah ki la kren hakhmat ban don ïa ki jingbuh nam, ki jingsah nam, ka lah ban dei ka dur jong u mot, ka lah ban dei ka dur jong ki dur, ka lah ban dei ka dur jong history, ki jingthoh bad kumta ter ter. Ngi im ha ka juk jong ka jingkylla, ki juk jong ka jingstad. Kiba ngi donkam ban buh bha, buh ryntih lane ban document ïa kine ki jingtip, ki record kiba ong jingphareng kiba ngi don. Nga la ju kren ha ki rynsan kiba pher kiba pher, ha kaba ïadei bad ka Raid Nongtluh, ha kaba ïadei bad ka Hima Mylliem. Nongmynliem, ha kaba ïadei bad ka Elaka Nongpoh bad kiwei kiwei ki jaka. Kumno ba ngin buh beit buh ryntih ïa ki khana lane ki history jong ki longdien kiba la leit noh shadien jong ngi. Por por ki tip ïa duk ki khana ki lok lane ba khana ki rim kmen. Bad kumta ter ter. Haba ngi pyrshang ban wan pynïaid, ki don kiba don ki jingthoh, ki don kiba ym shym la lah ban buh ki jingthoh. Nangta ki khana pateng la pateng bad kumta ter ter. Te namar kata ngi sngewkmen ha kane ka sngi ruh, wat la shisha ïa ka history mo, bad kan ïoh ban pynkhreh bha ïa ka history. Te hynrei dei hi ban leh bha ïa kane. Kane ka sngi kyrpang. Bad ha ki sngi ki ban wan, ban document ha ka rukom kaba dei, ban buh hapoh ki file jong ki bui jong ka kur, sah dei kynmaw, la ngi kynmaw ïa kane ka sngi hadien 50, 100 snem ruh. Ki don ki jingthoh kiba paka, kiba dei ïa ka history, ka jingïaid lynti jong u. Ha por ngi dang rit ruh nga kynmaw, ba la kren ki ruh rangbah mane, shaphang u ber u shah ka baroh, sha ïa tip, sha ïa khana. Hangtu por ban khana, ba dei ki khlawait, ki ïakhun ba ka rak khajang, ba kumta ter ter. Ngi ïohsngew ngi la ju tip. Hynrei kaei kaba pynkmen shuh shuh ha kane ka sngi ka long ba ngi i hangne ruh na ka liang jong ka kur Malai la dep ban buh. Mynta liang ka kur Syiem jong ngi ruh la don hangne. Ki ar, ki khlawait kiba la don ka bynta, kiba la buh ïa kita ki mawmer ki mawjam, ba la sih, ba long ka jingsuk na ka bynta jong ngi ki longdien kiba dang don shuh. Te namar kata ngi don hapdeng jong ka jingïaid lynti kaba ngi kum ka kur Syiem Raid Nongtluh, kumjuh ruh kine ki kur kiba don lang bad ngi kine ki sngi hapoh ka raid. Ba nangne shakhmat ba ngin pynthikna ha kaba ïadei kumno ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur, ki longdien ki mandien. Kiba ong nangne kiba bun ki khana ki long tang ki khana pateng kumtu. Haba kyrli haba pule ki jingthoh kiba ong nangne kiba er. Te lane ïa khmat te, to ngin sngewbha ban ïa pyneh ha kane ka juk kaba kum.